Ka arpulai terik ka jong benai me arajar arpuwe kedi gesngi ka kerpang haga kalender jong kapalang Kristan shitulup ka perthei ya ka balatib kum ka Pentecost Sunday kesngi haga bau blay ula tekno bok yala ujong bensiem man lau snem ka General Assembly jong ka Presbyterian Church of India ka jupen kerpang ya kani kesngi ublay ban rakhe ya ka kum ka General Assembly Day of Prayer lani kesngi haga bagi balang paro hapo jong ka Presbyterian Church of India ki penlong ya ka jingdwai ka kerpang man lau snem ka Presbyterian Church of India ka juboru ya ka team naga benta ka ni kesngi ka kerpang bat mentau snem ru ka General Assembly jong ka Presbyterian Church of India ka bo ya ka team ka baong witnessing Christ in the midst of contemporary challenges. Kumta hagabaya day bat kani kesngi ka arpulai turik upnai me arajar arpuwe ka khasi jantia Presbyterian Synod sepngi lingba jong ka Good News TV kin penlong ya ka jingdwai ka kerpang ka ban sedang nadu ka por shibaje no phai sngi hadu ka por nriu baje janmet nadu ka por shibaje hadu shibaje shiteng no phai sngi on penlong ya ka jingeseng play but ya ka ni ka jingeseng on pen e ha ka YouTube channel jong ka Good News TV but nadu ka por shibaje shiteng hadu ka por san shiteng janmet ki parbanget jong ki balang mapher kin penlong ya ki jingdwai halaki jong ki yeng ki sem ki jong ki but nadu ka por san shiteng janmet hadu nriu baje janmet on penlong ya ka jingeseng ha ka ba on pen good ya ka ni ka jingeseng dwai ka ba kerpang ya ka ba on pen e ha ka YouTube channel jong ka Good News TV badru na ka KJP Synod sepngi ngira kerpat ya pi ki parabangai baro hapo jong ka KJP Synod sepngi KJP Synod mingi bat kumjo ru ya ki parabangai na ka ribhoi Synod lambat ya ki weiru ki bala ban snokti lang bat ni ba phin snop ha ban pelat por bat ban pen kerpang ya kani ka por na ka benta kani ka jingtmu ki parabangai halaki jong ki yeng ki sem ki jong ki kila ban shna ya laki jong ki program pila ban penlong ya ka jingdwai da ka ba pidwai iwei hadin iwei pat da ka ba piteno ya la women ya la ka jong ka men sim ka jong pi show play pin so like luadru ban pen bej ya ki nu ki jingdwai hagen ka por jong ka jingdwai kat bau men sim jong play u ya lam badu pen sha ya pi sa shisen pat ngira kerpat ya pi baro ba pin ya snok ti lang bat ngi hakini ka jingdwai ka ba kerpang da ka jinget ka ba scam bau blay un snow ya ka jingdwai jongi un ya rap yangi ha ka ba kum ka ni ka por jong ka jing tenju ya ka ba ngi ngi ban ya ding ba ya ki mat jingdwai ngin sa pen e ha ka screen bat ngin sa pen poiru shapi lingba ka WhatsApp na lor gini ki mat jingdwai pila ru ya kapan dwai ya kino ki bau mensi mu jong play u ya lam ya pi ba phin dwai kerpang hagani ka por ka bangi penlong ya gani ka jingdwai ka ba kerpang ka ktien ka jong play ka pengermau yangi na ka kitab ka ba ar ka jong ki chronicle ka lenong ka ba nyau ka khot ka ba khat lai bat khat sao ka ong ya gini ki kentien laranga khangkhop ya ka beneng bat anom dan slap lani larangan hukum yau put ban bamdu ya kari lani laranga pha ya ka jingyap klam hapreng ki briu jonga lara ki briu jonga ya ki bala khot na ka kerteng jonga kin pen rit ya ladi bat kin duai bat kin wat ya ka khamat jonga bat kin paino na ki linti bamban jongki kumta tingan snow na beneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan penkia ya kari ka jongki
ngangai baga jingduai jong ilang paro kan long ke bor nga kerpat sajisien ba finish nok ti lang bat ni hagini ke jingeseng duai ke bakerpang hakaba kinong shimenta hagini ke jingeseng duai kinong nadu ke PCI bat kumju ru na ke KGP sinat sepngi ngira kerpat na markata sajisien ya pi ki para bangai baro apo jong ke Presbyterian Church of India bat kumju ru ye ki wei pat ru ki balak banyak snok ti lang bat ni ki balang di per ni da khot sung ba ye pi ba pini snok ti bat ni hagani ke ski haga bangin penlong ya ke jingdwai ke kerpang ublei un kerku ye pi baro